Katanat Food and Public Distribution hapo katanat Consumer Affair Food and Public Distribution jong ka Sarkar India nadu mencam senam kalapha sithi syaka Sarkar jalla ban kentuk ya kibri kibran kejinduna ha kidukhatmat hapo ka National Food Security Act ar hajar khalai ban penyo ka corporation bat ka section lai phupra jong ka ak ka batha ba ka Sarkar jalla ka dai ban pentri kambha ya ki kendon da ka ba ajimut ya ka jalla ban pentik kena ba baro ki brio ki badon ka jiduna ha ki department ki dei hok ban yo jingmentoy ban kentuk ya ki hapo ka National Food Security Act ar hajar khalai bat ban yo ya ki mar bam balamang hapo ka NFSA bat ka scheme PMG KAY katkum ka jingtip ha ka jala Meghalaya nadu ubnai Jun ara jara huai kilasdang ban pentri kam bat ai yaki application form bat ngalalej ban keli jingtip na office jong Deputy Commissioner Supply Branch kumno ban yo yaki form kila batay ba kila depan da ka list kerteng jong ki bri ki badan ki jingdunar comment na ki office district social welfare officer but yaki form ru la pha sakani ka office kat kum baki ai yaki list kerteng but ngalali yakren saka office district social welfare officer kila jubab ba kila yo pediang ya ki application na DC office but la ai yakine ki form syaki nong tre jong ki kum ki MRW but CBRW da ka ba batha bakin lek syaki snong ban pendap yaki form bat panru yaki kot kisla ki badon kam na ki bri ki badan ke jingduna ha ki dekhotmet ban penrung kerteng ban yo kat khaurishan katkum ke jingtip man laki siana di block judon way multipurpose rehabilitation worker MRW but sanmut pat ki community based rehabilitation worker CBRW ki balatung kam daki office district social welfare officer bakin yarap yaki bri ki badan kejinduna haki dekhotmet hasol bat nong gendong hapo kejela Meghalaya ngalayo jingtip dan bun ki bri ki badan kejinduna haki dekhotmet hasol bat hanong gendong kim tip AA ruem halor kani ka application form ban yo kat khaurishan but kita ki MRW but CBRW ki batray haki office district social welfare officer ki bapech syaki block ki snong ki balabu yaki bantray ki klem wan mi ne wan pensyai
sya baro kibri kibran kijinduna dokumet halor kane ka benta kumta na kerpat ya baro kibri kibran kijinduna haki dokumet hapo ka jela Meghalaya kibadei na sol bat nong gendong kiba klem tip halor kane ka bha banyo kat khauration AAY bat PHH kinsu bha ban let mi kloy dalade syaki office district social welfare officer ringkat ki kot kisla badon kam kum ka disability certificate Aadhaar card epic card bank passbook akau bat ka dursteng arteli ban pendap ya ka form ban yo kat khau ration kat kum ka jing tip bat lum jing khain na ka khana samari araja khatwei kibri ki badan ka jing duna ha ki dukhat met hapo ka jela Meghalaya kidon sau pusau hajal laispa khat nyangut kata ar phulai hajal laispa ar phunri ngut kishinrang bat ar phau hajar khandai spa khandai phuwei ngut ki kanthai nakaliang kaseng nin satho daga shithi sa director of social welfare bat syaki office district social welfare officer ban panjing shai ka ka rukom trikam jong ki MRW bat CBRW na kabanta ki bri ki bran ki jinduna ki dokhan met hapo ka jela Meghalaya na kaliang ka khasi disability association kaseng jong ki bri ki bran ki jinduna ki dokhan met ni kerpat ya ka sarkar ya ki office deputy commissioner bat ya ki office district social welfare officer jong barok khatwei tili ki district subha ban ai kelut kapor ha kabiyadai bat ke jing pendrung kerteng ya ki bri ki badan ke jing duna ha ki khatmen ban yo kat khauration bat baro ki bri ki badan ke jing duna ha ki khatmen ha ka jela Meghalaya ki dei ban yo ya ka ne ka bha balamang da ka sarkar kini